Kubor ka Batisi TV. Lawan Rashapi da ka Orange Nissan Lumso po ania Fire Brigade Shillong. Regat bat ka Fitorium, ka dukan ki tiar kilan met ka babhatam, hakador ka babin. U MLA jong Kamau Kerwat constituency uba Renington Lingdo Tongkhar ulapan pau ya ke jingno mensim halor ke jing Tombor jong ke kinhon ki runar ya ki prangut ki nong bela bar jela ki ba pentre ya ke Saint Xavier's Girls Hostel ya ke balapen mat balapen nyai da ke jing Selok Society of Jesus jong ke Balang Catholic hagas nong oy ka bahap hapo upur usam jong ke Southwest Khasi Hills District. Haga jingye keren bat kilat pathai khubor uba Renington ulaong bakumunong mi khmat jong Kamau Kerwat constituency udap da kajing sngo khia ban yo sngo yakum kini ki jing jia kat hado baki ronar kinda Tombor yikini ki nong bella tang namar baki dei ki breu ki bawan nabar jong ke jella kat hado ba uwei ni ki nong bella ya ubala tip kerteng kum uraju mondal ubadang arpu arsnem karata ulado e yala kajing im uba Renington ulaong susu bakum gini ki jing jia kin pensa din ya ke Southwest Khasi Hills District nalor ba kadang day ke district ke badang sa din bat ke badang don kam ya ki babun ki kam penroy nalor ke Puli Puthi ke umbam umdi ke jingkentiu ya ki kam jengok kai perthai bat ki wei hagajo ko por ba Renington ula penrem jorru ya ke kenhon ki runar ki badan kti halor ke ne ke jingjia ba hagajo ko por ula yatho ba un selek ye kendo ye gibor penyat jong ke school Saint Xavier's bakin sngap lem ye ke jingker pat jong ki paj ba bat ban e no khon swet ye ke ni ke thain ke badang don kam ye ki lat penroy haki babon ki liang kita keling jonga kum MLA jong ke dong ka thain nakwa pun pau pa ba bangadon ke jesu khia ke jesu se ye ke ke jingjia ke balajia hapo jong ka konstitusi ke jonga hapo jong ka district ke jongi hapo kadong kathan ke jongi ngim kwa ba pembini ki kinjia kum kejat benreu ni kwa ba kibreu ke nabar kin pek yangi kum kejat benreu ke basai te ndai ha ba ki jia kum kini ki jingle ki bumdei ki jingle ki rushai na kwa pau kemat jongki ki pai ba ngidon ke jesono mensim aduh kata-kata ngidang kwa ba ban promote ya tourism ha kadong kathan ha ka state baro ko wei te renda kum kini ki jia kin don kini ki headline ha ki newspaper ya ka dijik sha atak ka dijak penyap tu breu ha ka ni ki dong kathan jungi ngasngo ngidon ke jing sngorep musim ka jing atutin bangila ban promote ya tourism watla ublay try kenap lokerku lengba ka memoriam ka ba internet yangi ha ka bangi don ha ka lat ka kabu ban penkiu ke tourism tikama kata karpa ya ki khon samla jong kadong kathan jong ka state hiparo ko we bagi nom sim ya ka bor ya ka anya la ka jong ka kati kat ban pensaw dan peniap ke breu kadi ka kam ka bal se kita kinong le kin babbe kelah nganget ba kita kinong le ki bala atak kartu penayap turung trei nganget bamenta kinom kemen kindon ke jing snguk nyum ke mensim bat ke jing babe kala bat ong chish balai ngalet le ka to kakam tenan berkata ngakarpat ya ki khon samla to ngin tot ban bitar to ngin suki ban bitar bat ka babae ka bangko ban ajing mut cha ka jaj benreu kalong ba hakapor ba bitar palap ka bha wanom sim kanu ka action kata ka bangko ban pasyap jing mut cha ka jaj benreu syaki khon samla jong kejat benreu bah kan nu ko por ka bitar pala ka ba kalong man ngap no jar and don't take any drastic decision hak bakum kata ka po namar ka pun hi ka don ka jing babe kala habashim kan nu ka action hak por hak ba bitar kan ayu kini khon samla ki badon ka jing sukhia ya kata kajing montre jong kibreu ke banabar hakini kidong kitan jungi kan ayu bikin keren ka ketin dadakin keren ta ka ketin si ketin ban ongi kita kibreu bangi ngimsya sa kini kadong katan katkum kata kajing snudei jongki ngangit baro kita kibreu kin burom me kata tenre kajing lek riudum hakamit hakayong ban sulet atak ban lek penyap kibreu aku apa dong ki bakene kadi ka kajing lek ka ba kum kajaj benreu hi ngim snuternat kadong kathan ngim supernat bat kabaar kabangkwa karpat kalong ia ki authority
inong penyat jong ke college kene ke college ya ke bagi nak sedang ya ke jingtei menta bantai tu ke girls hostel bat ki wei ki jingtei ngakwa ban ai men sem ya ki ba kim dei bat sngurit men sem kim dei bat snguting habai ki kendo ekum kini ki jing nganget ba ke ji kendo ya kene ki jing kan long kalat lenti ha ke bakane kan dro ya ka attention jong ki bobon pa ba ban yo ya ka jing trelang tenamar kata ai mensim ya kini gidung penihat jaga college ba kim dei ban sngurit mensim no lan kim dei ban perkhat ban weng no lan ban withdraw no ya kene kajing temu ya kene ka mission jong ki ban set up ka college ya ka university hang tai ngila kemen kum kadong kathai ban yo ka school ban yo ka college ka babiang ba ka quality ha ka bagi kibelenti bagi kon samla jong ka to kadong kathai kapadang sa din kapadang sa kendong kin ya kêu ha kajing nang kajing start da kajing don jo ketua college hang tu tinggi snow no mensim bat ku no mikmat ngalas nguting ada bang yo ki statement la kino penyat jo ke college ha ka ba kila pensange ki kambar khot menta ka college kila khang no kila pensange ki jing treiro ter magata na ko ban appeal shakiru ba kin snow ha bandri consider ban resume yang shaki kam normally baru sedang biang ke college. Namar bang ai baki non penyat ke college kini ki sponsoring body ai baken tip bakane ke jingle kamdei ke jingle jo ki babun balang. Kadai je ke jingle tang jong ki katu katne ki breu ki bom sngoutho ya ke jinol kam jong ke pule ke puthi ki bom sutho ban sngoutho ya ke jinol kam ke roy ke par tidak mereka nginom ya pen bahkan dono kajing du nong jo kadong kathan barok kawai tang na kadau jong ki katto kadengut hang ampat yo ke update kadengut ki bala syakam tende adu milin ki adon hi ki bala syakam laingot ki bala syakam tang kata ngam tadi TBA ki de ki la ki de ki rusibat ne ki de ne ki do kilo kisang ngam pada TBA adu mata kane lese kan laptang da ka proper inquiry kan le tinggal salah basuk tu nanti dikit.